jingpule woman kasmi Jingpule na kashiti ba ar Paulus bukul Shau Timotheus glandong kabasaw katkod iway hado pra. Hakmat u Blei bad u Chris Jesu uban wan ban bishar yaki ba im bad ki ba yam. Pada kajingwan pau bad kabors im jong u ngakentu jur yepi. To yalap ktien to yai ban la haba day por ne haba om day por to dumog to kro to kentu but to hi kai klem thain namarkan pohi kapor haba kibriu kimtre shu ya kajing hi kai babha henry da kabur yala ki jingkwa brai kin lum hala de Blei ki nong hi kai ki ban penhun ye ki skor junki kin ya batsngap ya kajing shisha but kintur ruma sha ki puris kam kai maphi yala de to yengs kem batule tibriu ket ya kajing e pendap yala ka kam nong yalam to phikir yala ka kam shakri ngapan ngalala pheliu yala kajing im kum kajing suit knya kapor jong kajing khlat no jonga kalajan ngalaksan hagat maba ngala job ha kamare thong ngalari kendong ya kajing ngain nadu menta lapen up yanga kapang sngiat baladawa ya kabau utrai unong bishat bahong un ai yanga hakata kasni but om tang yanga hi henry ya ki to baro ki balak ni lenti dik dik ya ka jingwan pau ju ka ktien jong utrai kasam nyu puwei kat khot pra hadu khandai khat saw hadu khat nyu but ar puar kashintur junga kadap daga jingya ro yame bada ka burom jome baro shisni what bread no yanga enda ngala temen what ino yanga haba ngala start kabon ngatengan yai kermen pangan yaro shu shu yame kashintur junga kan penna ya ki kam bahok jome ya ki kam jingpin im jome baro shisni wat langam la banya thu lot yake ngan yaro ya ka borba jome ko try ko Blei ngan pen bana ya ko hok jome tang ya ka jome ko Blei nadu ngadang samla milahika yanga bat ngadang pen bana ya ki kam phla jome ngan ruai ya ro ha ka dui tara ya ka jing it bayai ne jome ko Blei jonga ngan ruai ya ro ya me da ka marketing ko bukhui tam ki Israel ka gospel kat kum ulukas bukhui kilandong ka baal kat khotsa phuwei hadu san phuwei man la ka snem ki kimi ki khpa Jesu ki ralet che Jerusalem na ka benda ka sngi khawai pas kha habau Jesu ladap khara snem karta ki ralet sha ka sngi khawai kumbaju long ka dostor enda kisni khawai kiladem menba kilalit phaino ukhenna Jesu ulasa ha Jerusalem pat kikmi kikpa changu kim shem tip yakane kilanang tharai ba udan bat kiba ya let ya wan lang kumda kilayat lenti baro shisni bat kilawat ya u habdeng ki kur bat kilok habakim lab ya u kilalit phai she Jerusalem panwat ya u tang hadien laisni kila lap yu ha ka temple ba ushong habdeng ki nong hikai usngap yaki bad ukli jingkli yaki baro ki bala yu sngo yu kila lingo ngan ya ka jingstat bad ya ki jubab jangu ki kmi pa kila sngo phela haba kila yu i yu bad ka kmi kala ong ha balei khun phila le kumni ngi ukpa jumpi bat manga ngilayawat ipi da ka bakhuslai pula jubab yaki
balai phia wat yanga phim tip mo pangadei bandan hagi ying ukpa junga kipat kim sham lasno hu ya ka ba ulakren haki u jisu ula lek phai bat ki shan Nazaren bat ula yai ko ngu yaki kakmi jung u kalabu jingkan mau ya ki ne ki e baro ka gospel jom utrai